Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Nakapor siya kapor, ngijuan lam siya ki kubor ki bayday bat ka sap kapong kabagi briyo gidon. Lagaday hakasyat, kapod ka tem, karway ka siyaw, ka draw jing draw, laniban shna jing shna. Mantaga ganti, nilawan kenang siya kani ka shnong, kabadon lay jong jing itenat. Hagabakum hagani ka ayom, kala air ba iubi ka be pengat. Hang ni ngilawan bani kendu ya way urang ba, ubadon ya kasap bakerpang kapala ay ublay. Kata kalong ba uni orang ba, klem dalit ban pentebit ya ladi ha kino gino gijakai kai, nrei hasnong hatau, kitip ya kum mystery, ubadon sisya ya kata kasap. Kasnong maupat, kam da jengai na sorba shalong, bat kalong gejaka kabakenjai. Si sen pet te laban ong baka snong mau patru kalong seriem kum ki wei gi snong ki badon hak sor. Kidon la ki kentot bat kidong kum ju ki rukom peniat snong. Kinong shong snong ki trei lai kam lajong kum haga rep lani ri jing ri badon pat ki batrei kam sorkar. Kidon ki ba im kamai jakpo daga ba shong di jing di haki dukan don patru ki batrei belah. Uni orang ba ubangiwan bani kendo utrai kum mystery hang ni ha maupat circle 2. Ka kerteng jeng kadai uba bright mauri. Ya kani kakam ula shimti na ukpa jeng uba Stanley tangsai bam kuai hadwaru blay. Sipor uba bright ula leitre bela mystery syayeng brio bat ru bat kiwei ki mystery henrei kat banang ya kisngi kisnem ula shem bakham im daga batrai hang ni haga kam lajong namar bahang ni ula ken ban sei ya kasap ka bakerpang jong kata kalong ban shna ya ki babon jat kitiar la kidei ki babu itenat hakamra lani kiwei. Kakerteng jonga kadai Bright Star Mauri dengan shonga sa po sinong mongpan hagadong circle 2 dengan dai ngatrai kini ki kam furniture ban ngasnaru ikini ki judging tem ki ba ngala bantem namar udairu udu halia kumta ulas dang mansnahi ya kitiar tem ya kini kitiar tem uo bat shnahi dala kikti lajong. Daga bapet na kidur jong kitiar tem bat penwan sur tek kumbakalong. Daga bapendon kam dagi skor lajong. Ban sngap bat penihap sur. Kepasdang do kadai na arhajar kan rio. Arhajar sao man kong do. Ngasinai ka gitar elektrik. Te hadian ta harus nem arhajar kan rio ngasinai ka jemput pan flute. Mat nang ta arjar khan nhau ngasnai we ke jing tem China ke ba ki khot ka gu siang te arjar khat nhau ngasna biang sa kani ke jing tem kani ka we ka kani ka hap nang ta ngabut biang sa kani arjar khat pra te kum ta ngabut ter kani ke jing tem ha por ka ba ngayo por man trai sina ki por naru ba ngasdang menang matem te namar ngadai ngami na ka yeng baduk te ngam yo pisa ban thi jing tem
Ngayon lang bagi video ba yakini gijan hitam. Te kumta ngasu mudur kumno bansna yakini jingtam tang la su snang su antat la antat hi ngasu i gadur. Te jing thau ga dengan tim te ngasu sna la sna kat kum jing mut jing perkhat la jong hi kepelan la jong. Uba bright udan laingut ki kon bat uway na ki ujudan lang ban yarap hagaban put ban tem lang. Ketuka kali katu ngasna dei ha ni ka lockdown te dei ha ka snem ba dam si snem kesin kha kun jonga te ka dei ka por lockdown te yoi ai man tit gif te nga don ka jingmut ban sna ri ai kum ta kawan ka jingmut nga persiang ban sna kali te ngasna ka ni ka kali ban ai persen ban dei kun namara ketuka por don kwan don iai tengah sina baddi ngai persen baddi no ikun kali kali te hadiah nang tu te don saki kiwai pat ki bayu i te ki phasna teng la sina ki birung la pasina ka wai oh bidang na ya kaba mentah te ngadang sna tang ban penot kam tang iladi te lara kidon giba ordar ne don giba thiet ro ta ngala ban sna ne ban di nga lehi kiwe ru kikam te kikam misteri ngatrai te keban kong dengan tray misteri te tung sedang tray sekian furniture te nang tanga tray tangkum ni Iway pa iway itiar tem hang ni kidei kibala tau da kikti jong uba bright. Om baun kamay jakpo na gini. Namar batang na ki furniture ru uladap. Hanray gini kitiar tem kilong namar ba u iye ya gisur jeng ruay. Nalor ba u don ya kasap. Om tang ban sna ya kitiar tem. Hanray wat ban put ban tem hiru.
Uba bright ulong ka nuksa jong udu halia uba imsngi ha kisur bapen kisur giba pentengan ya kamen bat ubriu uba don shisha ya kata kasap kerpang kaba udah penon kamhok ubriu ubam raha ya kaspa pertai henrei uba im kat kum gajing trang jong gadonut kermen ba uba bright undang ya chaprang ha gani kakam jong kaba utrei na do mensiem bat ba undang yo shibun gajing gerku gerdo halor kasap jong kia don hi gatukan ne ki ba ai musim te ki perlok ki permarjan ki bahiang ki ai musim hi ban nang ya chaprang te haba mentari haba ki yo I bangsai ki ni ki jingtem jingput ki bun ba ki ba ai musim bangan ya chaprang ai ke jingkan tu jangai ki wei pat ki samla la man ong te habangi pai hakini ki juk mata ki kam kerdu ban yo kam hakikam sarkar ne ki wei ki kam te ka jing kentu jangal ne ka jing ai musim ba lara ki don kanu ka sam bakin trei dakan bormet ane kanu ka rukom te ai musim ki ba kila ban seng ban sedang ban seng hidak kam la jong nang benta ban bit ban biang ladi la kalong ka kam furniture la ki don ka sap ban snai kini jing tem jing put la ki don ki sap ban tem ban put ken long kita ki nong penhikai ne kam ta ki wei bakenom le ran chen